Ka estimate committee jangka Meghalaya Legislative Assembly balalam khmat dauba Meryl Bonds AM harangkat ki MLA ki balong ki dekhot jangka committee haka khat khandai tarik unaitung ki lahir shenong ston banet jurep ya ka jaka pule politeknik ka badon hamau rusiar ka bala shu sa teng mentala bon snam hakate ka jing jurep la sakhi de ka jing don rangkat langru ki officer katanat puli puthi ki officer katanat PWD building bad ki we ki bayo ban ai jing tep ka ba company halor kate ka jing sa teng kate ka jaka puli politeknik shaki de khot jangka estimate committee hadian kate ka jing jurep nakalyang jang ba Meryl Bonds AM ubala lam khmat ya kate ka committee ulo ong ba ka committee kala lap pa ka jing sa teng jangka ne ka politeknik ka de namar ka jing bam pat pelat ya ka pisa na ka ministry jangka human resources jangka sarkar pedeng ulo ong ru ban kalyang jangka committee kan sabut din ban shim khya khnang ban la ban penyo biang ya ka fund la ka long na ka sarkar pedeng ni ka sarkar jela khnang ban pendap no ya ka ni ka jaka puli hanong stoin Jongka estimate committee jongka Meghalaya Legislative Assembly lembat ki MLA Gibran Burom bapa committee don local MLA Gabriel DC jung bat ki official nagalyang jongka education nagalyang jongka building ban pej ban kni ya kani ka politik ni ka badon hang ni po nong stoin namar ba kani ka projek kelas aku tekum ka committee ka baka Sorkar ka Meghalaya Legislative Assembly kala syania ini bangin budin kamtam ha jing ide bat kini projek ki sakut kala bende ke jing sakut ka funding kala bende ka jing bombiang ki estimate teknik estimate committee jing ni budin knang ye kini projek ki sakut ke kamda sing iwan hang neru na kamta ban pentikna ba kani ke jing stang bante ya kani ka politik ni kurang nenong stang gede ban ya bet kambi ban sange kada de jing tumu ni tingi tanpau jing sungu ya ka snong ya ki trai jakaru belai sobhai kani ke jaka untuk stang idon gi jing duna hang ni hang tai ha ka bede bat ke jing release ka pisa no po jong ka ministry jong ka human resources jong ka sarkar pedeng markane gede lengba jong ka ne ka ministry bat ba menta ka kamaram ga jungi ka long bangin simkhya ni ka kam ba ngin buddin la ga din nginang yo biang ga fon la ga liang jong sarkar pedeng ni na ka sarkar jilla na ka benta banile kat bala ban pendep ya kene ga jing te ya kene ka politik ni ka ne nang stoy na ka benta ka jing mentoy jong ki bat ba nong song snong ma hang ni gidon artli ki trade ki ba la persang ban bu be hang ni na ka benta ga jing mentoy jong ki samlah ki ban yo ban puli ban yang lagi jong ki kejat badru bukan long jing mentoy nam ta ka yo kam yo jam persnong patau ni badon mar ta kum ka komiti ni sofia ni wan hang ni bat ingit scam da jing trilang jong i MLA i DC nang ta department jong education nang ta PWD building ni la ban pentikna hagi por ban wan berka kamram ngujungi long bangli ban budin bagade ban urlong kar bala ta di jing tumu bujungi nam ta ka jing wan ka